Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Executive Committee ka East and West Khasi Dancers Association, haringkat ka All Meghalaya Dancers Association, kalayo ban penkutno ya karensan ya kopshat, tang nakabenta ka Thine East and West Khasi Hills District, West Khasi Hills, Pat Southwest Khasi Hills, kumshi benta ban plilanti ya kisap shat ka Thine West baro ka wei. Ha ka jinga kun ka baya khat bha ha ka nam baningkong, layo ra do samla tingshan khado saw, bat usamla rikupars imle, bala shatlang arngut bat ihebrit ilawan shwa walang na po podjeut rang thong bat ya kanam ba arpat layo ra da ihebrit kham tilang kharjana na lat pnarim bat kerdan balai da ka X squad group shot na nongstang ha ketiga sngile dan ringkat lang UMLA ka mairang uba met ba lingdo kum ukong san ubala ai mensiam ka association ka blala banwan ra ya ka jingakop shot bat ha ka juga por balawan ra ru ya ka awareness program shaphang udrok bat HIV AIDS. Nakaliang uba medba ulakular hakmat Presiden ke East and West Khasi Dancers Association usamla Mickey Paul Maulong bat usamla Gary Kenshikar General Secretary banyarap kerpang bat kentiu ke association bagadang la shushu ban pentulun ya kikam babhan nak ta ke jingbet jingbiang ka Thine West baro ka wei ha ketiga sengi ke association kala khats ngo baru ya ka Mairang Police Station bat ya ke Civil Hospital Mairang ban ai awareness program kumnu ban pensngu thu pat ba shapang udrop ubala penduk thia penduk dam ya kejela Meghalaya baro ka wei ha ketiga sengi lawan ban bishar da usamla Michael Simyong ubapoi ha ka top 12 ka Dance India Dance usamla Kenneth Maulong uba job ya ka Meghalaya Superstar ka Bahenrio ka samla Tracy Basayamot ka puran ka film pengop bat sashisin haringkat u Grandmaster uba kitbok thaba President ka All Meghalaya Dancers Association uba longru unong yalam ban prat lenti ya ki hebrit bat ki samla dan sub shot bat ruai ka jela Meghalaya baro ka wei kaji kailam kaji rap nak bentak kaji program kepadon kamba kimi program jompi kibede nak bentak kani ka program keba ngi kum ka society baro ko ngi yang sebjinja semjing bha bagi ki por bentak bagata kani na kani ka down jongka say no to drugs but the way along Rukumju say no to HIV AIDS. Kinele akli ki killing machine yobreo. Te ngasukmen pa kene kasun kasin kene kasinjam ngan jindala stungat malanyu isipun pun serlangi. Tamahadu mentang asung ngau ba ngarang ai ki ero ikun samla. Jong kene ke district ba abang inu jor ba kiwe district kade kawe ni district ibaduna laban ong bampadon laban ong imam cebah tangba ngasyo kubol mu malabadon miki samla miki ba ki para samla ba ki duwe pide no pi iba biang ban kampenya kade ngigerang ba stop tagada masong awan ni ban ai ka support epi nang nala area dei mo pi para samla ban ye wer ye para samla ibalaha ban ngi tin ye tu khanaro kam ne poi su ka stom ka age barrier don ka age gap ka don pi para samla pi tin pi te unu bodi unu bombi dembe ngi teng teng sutarai on supek durkumat sanu mentah nasun ban gas durkumat your body drops. But the way along ba, ladang itip jadi kena baki di drops. Ngimde man okasi. Ngimde man ibeh man snap, but man sui dengan poster ini punya sorry di kai baki jembatan. Katakan long very useful nak bentagi kun sama. Bele, ngai sekmat ni kakam nak lain juga, masa don jika san nak bentang nak sunjupi ngai ba it is for the good cause but kini kalau mereka nak bentang ya ledi ile kini nak bentang ban penyimbi ki para kun sabla andai kita pedelen suatu ipi ba kita dijat cintum kum sekali ke state ke jungi niyo i sekali ke senong ke jungi don ki priyo ki batung yau kenja ladang ingli balai pitung niyo marune di ta bala bala sna yang jinti drugs ke bagi orang cannabis ndai
kum kisentu popi ndai nadang isu pung yaki kamlei le hendrei ka an ka on nada pitung ya kita bicara jintung di penmi ibadai ki jintung di bala ban snadrok ndai kat kum ka an ka on ba de ban yo ya ka cibit na ka sokka nada pi on ban snarawai lane 40 kurs na ka ta ba pin internet ya ka yiksam ka jompi kata ba mot i haban yo cibit na ka sokka thumla ban sutung tu dekat not tam le nada pi penot kam ya uto ja jintung nak benta ba pindi ban long kicingdi ba kicingdi ba pinduan kuwe pede il confident kam nak ban khayi ban pateng tingnya keren yang new blocks hakani ka cuk benta new blocks uday ta unong syul mila bano ubalawan hier thma ya ka jat unriu ka jongi dang hakine ki kindiat snam empat aslam ne hoj ladon adu khamun shwa tangba ula kham walin shop lalong kum kata ka riong hakane ka state ka jumi kham tam hagi district ku maslong bat hagi we district ku mga tray men shwas jante hills ku masi post nam ka district ka babon kine kinong di drugs ladau priu shim dawai sumari lade habolate podon ne kunyal HIV kata kalau suki uyalam banyo yakat jingpang AIDS te gatet mo kani ka jingpang ka digawe ka ba lesi kalong ka ba kibayo ya kani ka jingpang kilong kileran ban keren kileran ban yetu bat ban wan shakmat le kalong ka ba ha te hnrei don kam pede banyo ya ka jing sumar kinang banla ban yada yang bri sisien balate podon uni kinang jingpang ban yelam ane ban bensange pede u ba undang jur kani ka jingpang ban poi shaka AIDS ti ka kumbang amane ka don ka jinge pher hapedeng ka HIV ban ka AIDS kumbalong mo ladang syuai nuksai pe di bor don perjong ubakan tha ini hendrai barau perjong pede uba penyo ini ya ka jingpang malaria udon do jat jingpang mo udon do jat perjong no uba penyo ini pada ka jingpang malaria te baro ki kenyang jingpang ki penyo lo dia ni ya kami ka jingpang AIDS hendrai tang tau kenyang jingpang uba ki or HIV tau dei uba penyo ini ya ka AIDS kumno kani ka jingpang ka sapriang bat balai ka sapriang step ha kani ki por ba menta pengi tip hi ba ka wei ka ba ningkong kalat ka ba ni kyang jingpang urung ha kamet ki jong priyo ka dei ka jing shong kha patha te lada priyo la ne ka priyo ki poi shong kha bat u ne ka ba don ni kyang jingpang kamot 100% la long tikna ba ba ne kyang jingpang urung ha kamet jong u te niu i kan lalo kata ka don ro kani ka jing shong kha khle ka jing shong kha bun mut kani ro kani ka wei ka lat ka bayalam ba briu un yo ni kunyang jingpang ha ko ka met jong u nang ta ka baan ka dei ka jing ya share la ne ka jing ya pendon kamlang ki ju ki thania bandung kham tam ya ki briu ki kini ki drug users